ningkong ngis ngungu ublay ubla don ringkat lembat ngi ba kham tam ha ni ka step bangin yo ban shakri ban pendon borom me ka teng ka jong trai wa lingba ka kut news tv jong ka je seng samla ke gpc na sami lingba ka program wan ban mani nganget ba ublay nyai don ringkat lembat i ba indi poi i balingkot ya ka bangin yo ban shakri yo trai bangada ai khublay ru ya phi i wei baro i basngap ba shashko ya ka tien ka jong trai ha ka teng ba thiang tam uji sukres ubalong nong penem jongi kabanta bagin yo bania selok lang ni kapon ka dei na ka shiti u chakop kalanong ka basam ka khot ka banyo hadu ka pra ki kentien ki ba ong kom ni nama kata tu pen ko ngu ya la di hau play hande tu ya le persya ya usaitan de un phat yap no na phi to wan ha jan ya uplay de un wan ha jan ni phi to the no ya la ki ti ko phi ba pom ba to pen ko no ya la ka do no ko phi ki ba sanrop man sem ka jing thu jong ka ne ka banta ne ka lanong ka batai ya ka jing sneu ki ba mi na ka man sem bat na ka jing stan ba kan chapathai unong tho abau tho ya ka ne ka shiti u khamban shaki jiu ki badan hapreng ka jing yele ba hapreng jong ka jing ne hapreng jong ka jing pan e hapreng jong ki kata ka de ka banta ka bangela ban ong ba unu unong tho u yo i hapreng jong ka jiu ba kham tam e habau pha yo i ka jing long ka bom itanat ka badan hapreng jong ki ka jing bom yat bet ha ka rukom jing em kham tam e ha ka jing kwa rai ka basneo kani ka long ka daw ka pa uchakop upen i balai ki brio kimyo ya ka bakipan balai ki brio kimyo ya ka bakipan namar ka jing atatien klamdon ka jing yat ka baklan ya ka banyo kita la ban syam na ka siti uchakop kala nong ka baning kong ka khot ka ban rio du pa pral da pipule ka wipat ka daw ka long bakipan bom de tang ban pen serwa ya ki jing don kam haki ki basneo bat ka ba omyo pat dang sa ka pen don kam da ki lat ki bor ki basneo baro bat nang ta sami ka jing hele u jacob habo yo i ka ni ka chat jing long ukran ba ukentu da ki ni ki kentien to da pen ko ngo yela de ho play hendrai to ya le persya yo soitan te un phet yap no na phi to wan hajan yo play te un wan hajan ni phi ngine phai ya ka ni ka banta ha ki lai tali ki banta ka bantang baning kong ka long to da pen ko ngo yela de ha uplay kani ka de ka jing kentu bat ka ba pen i kom no la ban yo ya ka jing ai ka ba uplay umwan e ya ka ban ai bat ba kom no la ban job e ka jing bat e ka jing sneo u jacob u ai man sia ki da ka ba ong ba ka lat ka ba bha ka long da ka ba pendam lot yela de ya ka man siam shakaman bat ka jing kwa ka jong play ka ba pendam yela de hakaman ka jong play u jacob u ai ka jing kan tu ban om sngau khrau ban om klem henrei ban pen ko ngo yela de hakaman ka jong play bat ki dei ru ba la ban ong ba don kam ya ka jing kala ba mod na ba ka lat na ka jing sneu jong kita ki baro u play u kwa ya ka jing ko ngo ya ka ba usngau pha kumba ka tien ka jong play na kita baning kong samuel ka nong ka basan ka khot ka ba ar khat san ar ku ar ka kren ya kata ka jing ko ngo ka yarap ban kersan ya ka jing em kibrio ka jing ko ngo ka yarap ban kersan ya ka jing em kibrio ban san shaki ki jing long ba bha ka long ka bo hendai ban yo ya ka don kam ya ka jing ai ti lot ya la de how play ai ti lot ya la de hakmat jong play penret ya la de hakmat jong play kata ka de ka banta ka ba kong san e ha ka jing em ka jing ha len ti kum ki khon ki jong play ka banta ka ba a ko ong to ya le persya yo soitan te on phat yap no na phi to ya le persya yo soitan te on phat yap no na phi kak tien ya le persya ka ya mal persya ba kak tien pen ko ya ublay de ban ko ngo ndai ya soitan de ban ya le persya u soitan ulong mudui unong penbut nam ubasat mudui ya kibrio hakmat ublay kata ka de ka jinglong ka bangila ban ong ba udon uniu soitan udon ya la ka jong ka pata udon la ka kateng ka babon sat ka jong u ka bangila ban ong la khot ya upsen temen urang ba kiksu uyak jakor kita ki de ki teng ki bangila ban ong bangi ai na ka banta jong uni usoitan uni boman Dewi soitan udon ni ka bon ka jong u ka ba upen soy upen ngop upen ngat bat udon ru ya ka put sianti ka jong u da ka ba kro yangi sheki ya ka bangile ya ka ka ba lamler ngin le ya ka ba syukar ha ka jing em ka jong i
Ba kata ka de ka banta ka banu usoitan upusang bande. Paralok ba ie bagi para mensiam ba kodo. Ngi don kam banyele persya yaunu usoitan. Henrei banyele persya yaunu usoitan. Ngi don kam ban sngoto. Ba kata kalong ban le shua bat ban IT hakamon ka jomplay. Yele persya ya usoitan wat pendam yele de hakijingpa basukor ka jong. Yale persya ya usoitan hapdeng ki bangi kendo ngisyam. Kalat bakong san ban lait na usoitan kalong ban kala bamut bat ban pai shoplay. Usoitan unpadya. Usoitan habangi don ya kabon ka jomplay. Ladaw mensiam bako udan hakajing ka jongi. Unam la ban yale persya ya kajing yat lenti ka jongi. Mensiam bako habu udan hakajing ka jongi. Kersan bo hikai ne ka banta jongi. Ngin job ye ki bo jong soitan da kaching IT lot ka jongi. Kisni jong kaching ba kaching ele kat sapa pai. Kat bangi pai hakan ka potei bangi ngiyo itang kaching sudah. But tang kum tan re ngidon hapedeng jong kaching ele jong kaching ka bangi la banong ba kaching pensoi ngi mat na ka we kasni sa ko ipan. Kaching pensoi ka yai ban ya kaching ka jongi. Ka bangi la banong uan hakabor ban kro wat hapedeng kaching kedo ba ponchan. Udan ni kabon wa hapdeng jong kajing kemen kajing sngopa uni usoitan uyale ha kajing ka jongi utiap kajing trot jongi haki babon ki benta nama kata utur pusya yangi isur basngau bajam jai banyok ban pengop yangi sakijing sniu babun chan daga bapentamino yangi tang kata ban penklat no yala kajing kadon kapon kabangi kilat yala kajong kajing kadon kapon kabangi klat ban bisa dia la kajong kajing hapedeng kata kajing kemen hapedeng jong kajing sngopa don kapor kabangi la ban ong ngisat ya lambakla bat habangi la hap uni usaitan ukmen urkhiben ba utap kti yingi udon ye kabut senti don kamban husiar kum ki kon kestan ki paralok ba yen ngi don kamban husiar ya la kajong kajing habangi ya hagini kisngi gomta namar ki yo baki bon jong kajing le ki khalan da shisha ngi don kamban yele persya ya satan da ka bon jong hi hndrei da ka bon jong play da ka bangi IT lot yele de hakma jong sya hakajing lam umensim uplay satan un phatyam sya hakajing lam ka jong uplay uban hikai na ka banta jong hi satan un phatyam hapadeng jong kajing pensoi wat sya wat ailan satan ba untur ya kajing ka jongi hendengin yang da ka por ka jong play ka banta ka balai ko ong to wan hajan ya uplay te unwan hajan pi to wan hajan ya uplay te unwan hajan pi kani ka kentien ru ka long ka jing kentu yangi ban sngoto ba ka kamram ba kraw yangi ka long bangi hi dalade ngin let shua hakamat jong play kata ka de ka jing hikai ka ba kraw na ka banta jongi bangi don kam ban de hakamat jong play kata ban pendret ban pentep ban pan ye kajing don kam ke jongi ba habangi le komta uble unwan hajan jongi uble ukwa yangi bangin dalet daladi hakamat jong hapadeng ka pathai do jingkerman ngimdei ban do jingkerman hapadeng ka pathai jingpen atatien ngimdei ban atatien amangi doni uble ba yam ba shisha uble ubakrabo ula ban le iki bakrao da ka bangi let daladi simat hakamat jong da ka ba khami lenti ne su ap khami lenti ba ki weikin le na ka banta jongi kadi ka jok ka ba ya ka ba bon sen ngi ap khami lenti ba ki weikin le na ka banta jongi hendai ban let hi ban pendam ngim not bat ngi syap dia tenrei ka khot na ka banta jongi ke wei ka banta ka bakra ko long ba manga bat mangi ngin let hi dala de hakamat jong play da ka bangi IT ya la ka jong ka jing da ka bangi yo sngo ya ka sur ka ba ong to wan hajan yau play te unwan hajan ya pi hang tangin sngo tho ya ka jing don ringkat uplay bat ki kamba genja kata ka di ka banta ka jing ka jongi ka ba kom ki khon ka jong play ngin sngo tho bangi ngilong ki khon ba uplay ulong pa na banta jongi ba habangi don kam mi ka nu ka banta ka jing ka jongi kom ba ki kimi ki pa kila ban long ka banta ka jing ka jongi bat ngi ki khon habangi kwa na la ka jong ki kimi don kam banda pandret la de kat no tam hakmat jong nu play uble bakrau balong pa jongi kadon kam yang ngabat hapi bangin pendret ila de hakamon ka jongu ba unia lam na ka banta jongi un hi kai na ka banta jongi nama klem ka bol ka jong play ba klem ka jingarap ka jong play nginam la ban yele ikini ki bor jong ba man
ubele e ka jing em ko jongi nende habang ilet hakma jong play ngi IT hakma jong ngi let da ka mensiam jong ka jing pendet kata ka de ka benta ka ba kong san e hakma jongi nama kata ka tiang ka jong play ko ong to wan hajan ye play ti un wan hajan ye pi nget skam bu play ni rap un ka san bo na ka benta jongi baba ka tiang ka jong play ka nang ai mensiam na ka benta jongi bangin yai wan hakma jong play bangin yai ti la ka jong ka jing em ha ka jing snai ka jong u play na ka benta ka buram jong amen ngai ngo ini ka po trai pa mala ai ha preng chong i kom ki khon ka chomi ngi da duai ha khmat chomi ya ka jing snai ka chomi ko trai mi yai khot yang i se ka jing pen em bat me kwa ru na ka jing em ka chong i we shimet ko trai ya ka bangin pendam de ka mon ka chomi la da ngi ngim pendam ha khmat chomi ko trai ka long ka ba syap ti na ma ba ki po chong man du ya le ka jing em ko chongi ten re ha bangi wan ha khmat chomi ngi pendret ni IT ni shania ha khmat chomi melong nong kesan melong ko bo nak benta chongi ka jing em ko chongi nama kata kesan bo na benta chongi bangila ban chop ini ki bo jong setan bangila ban sngo thu ru tai bo me mi yet ne benta chongi menom sha de le bikini ki bo jong setan ki ne le ingi ande ngin job ta ka bo ka jing snai ta ka jing pendet ka jing pendem de ka mon chongi siam yangi tai ko bangilong ha ka teng ji sunga pa na bro amen